daga jinge ki paidbah sa shisen pat ha kini ki kindiat sngi ba ki kindiat por ki banwan. Pani kalong ka khubor sha Chief Minister jong ka jilla Meghalaya. Genriutli ki banai kala yaj hadin bag expert committee kala pha ya ka report sha ka sorkar jilla. Nrei kalong ka basnusi bag sorkar jilla kampat shimla penbana paidbah ya kani ka report hadu mynta. Wat hadin ba ka party kala ai ka jingtho bonsin ban pen kan mau ba kidei ban penbana paidbah no ya kani ka report. Lada ka sorkar kadang yai penslem. Parti kan haban shim ye ka sen jam ban penlong daga jinge ki paidbah sa shisen pat ha kini ki kindiat sngi ba ki kindiat por ki banwan. This is an open statement to the Chief Minister of Meghalaya. 6 months had lapsed since the submission of the report by the expert committee. However, the state government seems not to be willing to make it public till today, despite repeated reminders from the party. Therefore, in this connection, the party would be compelled to resume its agitation if the government failed to announce the report of the expert committee immediately.